Kaseng san partai kabadon hakaliang persya ka Voice of the People Party kalau penpau ka jing persya ka bajur halor ka jing Thmu jong ka Sorkar jelaban pen itanat bat penroi thamai ya ka jaka kabadon hapo bat saudong jong kapung yam. Kat kum ka Shithi bala Phah do Presiden Kaseng uba Arden Mela basayomon haka arpusau tari unai tung araja arpusau laong. Wat la ka jing Thmu ban Kyntiew ki kam Jngoh kai partai bat ka jing roi ka yok ka kot ka long ka basngongo. Kani ka jing Thmu ka don kat tu kat ni ki jing duna. Kham tam haka baya dei ba ka jing pennek pensa ya ka Mariang bat ka jing Phah jing miat jong ki Nong snong ka tai ka than da ka pen pau ba ka ni ka jing Thmu kan wan ra ka jing pom pathar ya ki khlau ka bala ban wan ra ka jing tua khando bat ka ban khta pat ya ka haka tai ka pung. Haka Shithi laong baka jing penrung ya ki jaka ya lek kai bat ki jaka penbernya ki bahe hakeleng kepung yam kala ban wan ra ki jing jabo ka khamjur wat la ki don ki jing pentikana ban pen thamai ya kani kepung nalor kata ka Shithi kala ong ru baka jing perkhat ban kringi ki Nong Jngoh kai perthai lingba ki jing sakri da ka ling sun kala ban ai jing mentoi ki Nong snong bat ka don ka jing ma baka jing bei tingka ka bahe hakani ka benta kala ban ai ya ka jing mentoi haka yok ka kot kat kum ka bala khmi lenti. Syuk ka Shithi kalau ong ru baka surok hakatai ka benta kala sniu lupa baka jing dheng kali ru kalau long ka bajur baka jing penrung syuk iki kali khlam da sna pen bha ka la ban pen sniu syuk ikatai ka surok bat kan wan ra syuk ik jing dheng kali. Haba pen kot ya Shithi laong baka VPP kam persya iki kam pen roi bat ki jing pen he ya ka kam Jngoh kai perthai haka jela Meghalaya henrei kum kini ki jing pen roi kim dei ban wan haka jing do nong jong ka jing pen nek pensa ya ka Mariang bat ka jing Phah jing miat jong ki Nong snong da ka pekentu ya ka Sorkar ban perkhat biang ya ka rukom trei kam jong ka ya ka bamenta bat ban wat ya ki lat ki lenti ki ba khamla ban pen nek pensa bat ban yo ru ik jing roi haka yo ka kot bat ka jing Kyntiew haka kam Jngoh kai perthai. Haka bayadai pat baka jing terwa balai kran haka jing alang bala penya do menteri rang ba ka jelau konrad ke sangma ka bala penlong haka lai tere ujemang arja arpusau haka bayadai baka jing penon kambiang ya ki jaka Sorkar na ka benta ban thau ya ka New Industrial Estate ha Bernihat Rivoy District haka jaka ka badon hadu shispa nyo ekar ka badai ru jong ka Soil and Water Conservation Department jong ka Sorkar Meghalaya ka bala pendon kam menta kum ka Conservation Training Institute bat ka jaka ka ba arpunyo ekar ka badai try dagatanat agriculture ka VPP kalau penpau ya ke jing persya bat ban Phah ya ke ni lingba ka Shithi sya ka Sorkar jela. Haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.